deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra may na pa na ha upra lama ngendra ha upra ban kulal sisa nakabantaban zat ci sports ko hinray kam simla Allah sa ya kataka ci kulal ci kiwe tat hadu mentakong mapi piwan mapi hinray ro ngaro ni cing trai ngini siapun kerke be pi klum wan pet pi klum wan cingo kum ta nga chu ongkan dei mapi kaba lam swada ka kam bat sa wan ka tin din di kublai sibun kong nakabantaka cing trai kam ka chong pi kum ka MDC tang sisniam tam ro sikindat sat hinray hangani hapo sinong rang bibi cingi nakabanta kacing kerpat nakabanta ban jat support school pila ani pi yakani kerpat de kublai sibun nakabanta kacing trai sitam pi hinrai bab kani kacing trai bakando ani ru ngam simulai kren hajing gani hapo office hinrai ni shui phun tentang lang kum ada ka first ya MDC kumno ban ya rap yakani kam hinrai ide tai breu sai ba ya ichngai nakabanta ka kam bat isane ru jaki nong trai jong ka kam hapo snong po thau kumta kong kublai sibun na butak cinyara pucupi nomor kani ga bafi ai ma fi sia kalong sa budan kam hadu kata ta na ka benta bat kebenan kong banja cipo jing mane bat ka aru na ka benta banja cipo jing school ti kham tam na ka benta ban play ta ka pa rist mai ngini ra pun bor fi ban ai gani tumta khlam atatin daka bukloi ni sen phila ai ja gani ka cingtrai lingba ka scheme MDC chang phi te athayam budan sibun ki tin ban kren hinrai tang ki cing deng buram bat kublai ya phi kong to blai ti nakaliang ka chunga hanika no pai ski bamta nadak ka jing sungu yu blai ning kong mo ula ban ai la dingi ngila ban ai ka chi shakri kari ka chat ban rio kam tam hangya po melium constituency ka ba ha po ka jing pet ka chunga tingkat ka jing kershan chu ki ba jong kinong melium hi bro ko wing sungu yu blai ba kilashanya ber IT ka ni ka kam hakti chunga mo ngala ban lei ei nam ta ka ni ka constituency ban ta ka chat ban rio hi bro ko wing ti ka ni ka por ngayeng ka ni ka khama chu phi hoi ka ni ngam dei mga ka ba ai dengan ditang kanong sam ikata ka benta umbi iba nakaposh ka poi chukran mo makanya ketika kamram ka chingi pan poi kamdei banging sei na pla ini ketika wei na ka juga scheme ibarat hoi jong ka MDC scheme ini nga sutu makanya ketika jingdon kam nam ta ka school nama kata ketika jingtung ka jing angnut ka chingi bangin UI bagi caka puli puthi kinong ki babet ki babyang mo ko bangi kwa shisha ban kentiu hagaliang ka puli ka puthi ho ang pat don bun kilat kilenti ha ka badei ka pisa ka tingka idang de ye sembo ibarat ismba ibarat hadu kata le aprengkong kata prenga sungu yublei bau penla mo ba ini ibarat in long pat ka jingkerku ya gani ka school ka jongpi mo pada te ngangit skamba ini kani kalenti ya kan long ka ba ka ban kan ai ru kalenti ka ban long pli ya kilat kalenti nam ta ka school ka jongpi kham tam mi kini ki khna ki hap ki barit ki badon ya kata ka lawai ka brang de ka bajrong nam ta jungki ban ai kata ka jingpuli puthi ka ba phana ka ba phatam ha ki benta baro pa kani ka de ka jingkerman ka jonga bu blei undang pen he pen san shishu ikini ki khun red ki jongi ki pa phi la basa ja ha kani ka jaka wakin dang long kata ka lawai ka pateng bakin mi ki long briu ka imbriu ka long briu man briu ka ba kan shape ya ka imlang ka salang kan pen kaladur ya ki ba hajan ha shabar ki ba hapo mo khnang bakin la ban ra kata de jingkala ha ka ba dei para briu ning ba ka jinglong jing im ka ba pha ka ba ra ka jinglong ka ba pham de ka ba pha de ki ban treiru ki ban mi ki khun ki ba start mo na kani ka jaka puli ka jupi ka ba pilabu ka ni ka jaka bakin mi ki briu pat ha ka por andangi ngim don shu ru mo ha kani ka perthei ende kin dei pat ki ban shimti ki ban long ki briu ki ba pha ka imlang ka salang ki ban kentiu ya ka jat ban riu ki ban kentiu ya ka jing te briu te blei ki ban kentiu ya ka ta ka imlang ka salang ki ban kit ban ba ya ka khia ka shon mo amdei ki ban long ki barha ha ki ek ki spa juga ni ka perthei ki ban sakut no ende ki ban long ki ban piu i kham shajngai ya kata bakin kit ya kata ka lingkor ka bakhia ban long ka jingkermen iwe kat kum ka sap ka phong ka ba ubleu labu ling ba kini ki khun hep ki baret ki ban ka jaka bang sungu irang ba shnong mai dan benta ban pan ke jingrap nang bang ya sngo ngasutu mangala ban shanya ya i ngatip in pendon kam bakla kembali ong ni syua keren ka phone mga ong kam don kam pinuan ban penjenja dia ledi hadu ketika cakap perlut ka bai kali perlut ka bai singi mo hande ke ka kam ka pangila ban tre tang da ka bang phone lu ini le kata ka don kam ke jing shanya iwe ba ka don kam ka kam mo ka bangin peni kam da dei than kinu bangin bun kitin hadu kata tan de kam ka kam pat kam don shinu dengan ngit scam baling ba ini jing ai berat kan long pat ke jing kentiu ya ka lawai ka ba pernai pat ka lawai ka ba scam iki khun ki pateng ki hajar juga ni ka chat pendiu ku jungi pangit bu blai nang kerku mo pada ya ke school ka jompi hagani ka jaka ringkat bakini kinong kit kam shnong ki badan hagani ka por ringkat baki nong kit kam ki badan hagani ka school ublai nang kerku yi pinang ai ka jing start ba pinang ai la ban shakri mo bangin le hok mo larang ilanang ban le hok hai barit ublai un sarang kentiu ya ka bakraw pangit scam baling ba ka ini kentin anam dan cibun ke ban keren re tang itahi bangin kan mau ke bangin le kam dei bangin le shubri
Nile syata ublay jungi mo kupa jungi pa beneng. Uba UI. Ya ka bomla ban UI menuru nu UI ya kataru. Kata ka di ban nong katong ka jungi. Namangin ken mau. Ke ka bangin le hang ni perthai le si tingkat kibriu haga jing pun kam haga pun mo ka jing ka jing le ka jing em. Nila ban kelat no kita ki bele phai ni. Henry mo henry ublay po unjuk kelat. Ni de ban ken mau kata bangim dei ban du men sim ha bangi trei kanu ka kam ngin num du nong. Palat arsya biya ka ubrei ula ban le nam ta jungi kun le ublei nam ta jungi tingi ha bangi ni don ni kata ka thong bangi tip udon we ban ai ka reward ingi ka bakraw la ka long hakndo la ni ondang ni let na ka ni ka slapper thei ni tip ni don ni bakraw tam te na ta ka daw ka ni ka ai men ngako ban ai men simi ki ni kun hap ki beret ro ki beret na ka ni ka por man ta bangin num klat ban le pha la la pilong para khna school hang ni pi puli lang ki don ki ba chinchar ki ba duk ya rap lang ki ro mo ai lang ka ti ka man la long ilong tang i pencil i rubber and they to tip ita ijing stang ibaret ijungi ublay nang kantiu pat ikajing em kajungi ai ngi kemet ka bakwat bakya ikajing start kajing shampang but ikata kajing don kam ka bangi ngim tip dala di bangi don kam ayu ha kajing em and ublay tip ikata kajing don kam jungi paro